Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Riatsaliya Mihmyntdu kelayo bandra Ïaka nam Laloo Haka lempung Ïaka 3rd Division Football Tournament jong ka 5th Adelbert Laloo Memorial Trophy balapanya da ka West Jaintia District Sports Association. Kania kalau urlong hadin baka Riatsaliya Mihmyntdu kelapan rem Ïaka SC nong latem da saula lai gol Haka jingla kai final ling ba ka jingi shoot tie breaker kebalalong hamadan kyang nang ba stadium Jawai Haka shitrek urisau. Habapai syaka jingila kai jong kini ki art ligi kin hun kalalong kabayak hat bha wat hadin ka jingkut no jong kapor le kai ha kaba lahap ru bandra no syaka extra time kaba mar hanyo minute henry wat hadin ba ladap ya ka extra time shum ladon ba la ban penya klat ya ka jingya khat hapading kini ki art liang mamla kabalapan urlong ya karai nong job banjam syakatai breaker but day hang ni balapan long ya Riatsaliya Mihmyntdu bakan khori ka nam job nalor ki khusnam kinhun layo ru bansam khusnam ya kirang yele kai bakan sai hakaba ya ka nam man of the match layo da u ban kerlang renja napo ka SC nong latem u best goalkeeper u kintu langki chermang na Riatsaliya Mihmyntdu kanam top scorer da umiban karsati balayo hanyo goal na Mihmyntdu Riatsaliya bade kanam player of the tournament layo da uditol langsyang ubana SC nong latem Haka ni kasngi ladon lang assistant director of sports and youth affairs ka Sarkar Jilla bat u district sports officer ka West Jaintia Hills district uba krobok pasa kum ukong san haka jingan don lang ki bahayeng hasem jong uba Adelbert Laloo bam kwai hedwar ublay ladon lang ru da kinong ilam jong ki dukhat nong kitkam ka WJDSA bakantup ya working president ka WJDSA uba deru ukhun jong uba Adelbert Laloo uba EMH pasa u general secretary uba Lamat o Laloo u vice president uba Patrick Lamare kakong Rio lang dhar kabadai ka national referee u football secretary uba nang e bormi shooting nalor kipat ba nong kersan jong ki arliang kanhun